khublei phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka video jong nga kaba mynta ka sngi, namar ba phi tip la slem hi nga khlem nym pynmih ïa ki video jong nga ha une u bnai September. Te phi tip ba ka jingbun kam ha une u bnai September kaba ym lah ban batai, nga don phra ngut ki khun mynta. Te kita ki phra ngut ki khun jong nga mo, te nga hap ban bylla bai ja, nga hap ban bylla bai Huggies, nga hap ban bylla bai Lactogen ne. Te dei da kato ka jingbun kam, wat la da kata ma kane ruh mo ha une u bnai September nga la ïaleh hi katba lah ban pynmih ar lane lai tylli ha kino kino ki por kiba nga ïoh ban shoot ïa ki video. Te ha u bnai September ki mih tang saw lane san tylli kita ki video. Te kumta nga ong ïa phi, nga announce ïa kane ka khubor na ka bynta jong phi ki subscriber ki jong nga, jong u Job u Bhoi. Te ha kaba naduh ka 1 tarik u bnai October, October ki ong u Risaw ha ka ktien Khasi. Te naduh u bnai Risaw u October ngan pynmih man la ka sngi ïa ki video, October, November, December, lai bnai ngan pynmih man ka sngi ïa ki video ki jong nga, ïa ki vlog video jong nga. Te nga tip ba ïoh lehse ki don na pdeng jong phi kiba la sngewñiah ban peit ïa ki dur jong nga. Te kito kiba sngewñiah ban peit ïa ka dur ka jong nga, ngan ïathuh ïa phi na kaei ka daw. Ka dur jong nga ka tyngshaiñ haduh katta katta, ka bhabriew haduh katta katta, te dei na kata ka daw ba kim nud shuh ban peit ïa ka dur jong nga. Dei na kata ka daw ba ki sngewthait, ba ki sngewthlia ban peit ïa ki dur jong nga hapoh ka YouTube. Bad ki don ruh kito kiba sngewtynnat pat ban peit ïa ka dur jong nga, ïa ki video ki jong nga, te kito pat ngan ïathuh ïa phi ba ki ïohi ba ka dur jong nga ba ka long ïong kumne, te dei na kata ka daw ba da ïong te phim ïohi re ïa kiei, phi shu ïohi tang ïa ki bniat, te dei na kata ka daw ba kim nym ñiah ban peit ïa ki video jong nga, ïa ka dur jong nga hapoh ka YouTube. Te dei na kata ka daw ba kito kiba ñiah ban peit ïa ki video ki jong nga, ngam nym force re ban peit ïa phi, namar kane ka dei lah noh ban ong kata ka jingsngewtynnat jong kino kino ki nongpeit ki ban peit ïa ki video. Te ban phah bor, ban thew ha ka shyllangmat, ban thew da ka suloi hapoh ka khlieh jong phi ban phah peit ïa ki video jong nga, kata ngam don ka bor. Te dei na kata ka daw ba ïa kito kiba ym sngewbang ban peit, ngam nym force re ïa phi ban peit ïa ki video ki jong nga. Te kito kiba sngewtynnat ban peit pat de, yn leh kumno, yn ai gift noh ïa phi mo, da dei ba la jan poi ka YouTube pisa. Te ha kiba dei ba kata ka nongrim mo, nga la mut ban leh noh man la ka sngi ïa kine ki video ha kaba naduh u bnai October, November, December, namar kine ki dei ki bnai kiba ngi lah noh ban ong ki bnai tlang. Te sngewkhriat, ka bnai tlang ka dei ka aïom kaba nga sngew thanda, cool, cool. Te dei na kata ka daw ba nga sngewbang ban shoot video ha kine ki bnai October, November, December, namar ba la khriat, phi la tip ïa ka rukom thiah ki blanket, phi la ready, nga tharai ki blanket, ki rajai lane kine kitai. Te sa pynkhriat noh namar ka tlang mynta ka la wan. Te ha kiba dei ba ki video mo, ki don kiba ym sngewbang, kiba ym sngewtynnat ha kano ka por ba nga pynmih, dang pynmih mynstep ruh lane dang pynmih mynmiet ruh, kata ngam pat decide. Te ïa kaba mynta hi nga dang decide ban pynmih ïa ki video jong nga ha ka por mynmiet ba mynstep boi, kham bha ban pynmih video. Mynmiet mynstep boi khana. Me ma me video jong nga. Mynmiet. Mynmiet. Mynmiet por kano baje pynmih ïa ki video? Tip ruh me. Tip ruh me? Aha. Te nga tharai ba u boi ruh u khlem tip ruh mynta ban pynmih ha kaei ka por ïa ki video mo. Te nga dang mut ban pynmih ha ka por mynmiet biang biang. Kumto ha ki por kano baje ba sngewbang? Me kano baje thiah me? Oh, 1 baje. 1 baje thiah me mynmiet? Mynmiet ne mynsngi? Mynsngi, mynsngi ne mynta. Okay, okay. Ha kaba dei ba kata u boi u thiah ha ka por 1 baje, te nga ngan pynmih ïa ki vlog video jong nga kum ha ki por. Kaei ka por kaba sngewbang, to ai idea ïa comment thar thar mynta. Namar ha ki por 5, 6 baje te ha kito ki por dang bun kam mo, phi la tip hi ban suk ban sait ïa kine mo. Te la kumno kumno ha ka por mynta la dei ka por tlang te ka sngi ka la kham kloi ban sep mo. Te ngin pynmih noh ha ka por 8 baje biang boi. Biang. 8 baje mynmiet te namar ba u boi ruh um pat thiah re ha kata ka por te nga ruh tharai nga la dep ïa ban malu malai ki kam ki jam, phi la tip hi, sait tiar lane khling tiar lane kine kitai mo. Te ngan pynmih man la ka janmiet ha ka por 8 baje janmiet, te kito kiba kwah ban ap ïa nga te phi lah ban ap, namar nga ngan thiah hangne hapoh khyndew. Tang ba khyndew ma kane ruh khuid. Te bad u cameraman jong nga mynta uba don hadien jong ka camera, namar nga thiah pynlut, nga thiah lum kdung lum kdang hangne. Te ngan pyni phi ïa u cameraman jong nga. Pyni kir loi kjat. Bad u cameraman jong nga u dei une uba bat ïa ka camera jong nga mynta ka sngi, mo boy. Khublei shibun boy, ong. Khublei shibun. Kum u briew ka jingtlot ka don hi, wat lada u khlaiñ katba khlaiñ, wat lada u heh ksah shadem katba heh ksah makna ruh, mo, u long u briew uba tlot hi. Te kumta nga ong ïa phi ba ha kine ki ar lai bnai kiba nga leh ïa kine ki pynmih ïa ki video ha man la ka sngi, te nga donkam kata ka jingkyrshan kaba radbah, kaba radbah jong phi ki paidbah. Te dei na kata ka daw ba nga donkam ïa kane ka jingpeit jong phi, ïa ka jingbuh status jong phi hapoh ka WhatsApp jong phi. Te ïa lehse ngam nym lah ban command lane ban order ïa phi ban pynbuh ïa ki link jong ki video jong nga man la ka sngi, man la ka janmiet hapoh ka WhatsApp status ka jong phi, mo. Te la kumno kumno ha ka shi taïew nga kyrpad ïa phi ban buh ïa ki WhatsApp, ha ki WhatsApp status jong nga ki video link jong nga, la kumno kumno ar miet lane lai miet hapoh ka shi taïew, nga kyrpad ïa phi kito kiba dang like ka WhatsApp status. Te ïa lehse da phim ïoh ban buh status, mo, namar nga tip hi teng teng ngim ïoh ban buh da kaei ka status hapoh ki WhatsApp jong ki jong phi ki jong nga. Te dei na kata ka daw da phim ïoh ban buh ïa kum kita ki WhatsApp status, te sa share, sa click share lyngba da kane ka video hapoh ki WhatsApp status jong phi, te sa click hangto ha status bad sa buh ïa nga. Te ïa lehse phi la thait ban buh ïa ka dur jong u samla jong phi, ïa ka dur jong kine kitai kine kitai, te phi lah ban buh ïa ka link jong ka video jong nga hapoh ki WhatsApp status jong phi ar lane lai sien hapoh ka shi taïew. Te nga tharai ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi, namar ba phi tip nga don ryngkat bad u boy, namar ba ka kti la shu kwah ban kaweh namar u microphone. Nga la phah bat ha u boy, mo, te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi. Te naduh ka 1 tarik nga kyrpad ïa phi ba phin ïa subscribe, ba phin ïa like, ba phin ïa view ïa ki video jong nga man la ka sngi hapoh Khasi. Phim pat don ruh ba pyni mih video man la ka sngi, ngam ong ruh ki news channel, mo, hynrei ha ki video ba ki vlog video, hynrei ba ki entertainment video pat de. Tang ma nga ngan ong noh ïa kata ba nga sngew sarong, mo, ha kine ki ar bnai nga la pynmih man la ka sngi khlem stop ïa ki video ha kine ki ar bnai. Te haduh bnai October, November, December ngan pynmih man ka sngi haduh phi la ñiah. Te nga kwah ban beat ïa kane ka record hapoh Meghalaya ba nga hap ban pynmih ïa ki video man la ka sngi. Te kyntien kaba khadduh jong nga mynta, ka jingpynkut jong nga, ka conclusion te nga kwah ban phah ong ïa u boy, to u boy mynta um sa ong. Like, share, subscribe. Te nga kumta ruh nga ong ïa phi sa like, sa share, sa subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Te pynkut noh ïa kane ka video. Thanks for watching. Bye bye. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.